Channel te ka nyngkong ka dei ka personal ka jong nga, ka dei i Kibor Kurbah. Te nga shu pyllait kai ki video la ki kumto, te ki ai mynsiem ki briew ki ong ba phi da phi leh da ka YouTube phi la long te long ki ong ki briew kumta. Te nga ïoh mynsiem, te nga pyrshang kein. Te nga wad pyrshang wad briew, nga khot i jong Madiang, te kiwei ki member jong ka Lam Jingshai. Te ngi ïa join, ngi ïa form group to. Te ngi sa sdang kein ban pynmih video man la ka taïew shisien. Bad ka dei na kata hi. Ka dei kata ka sienjam ka jong nga. Tang la dep act film Ijot shuwa, te hadien kata nga sa leh la ki, te leh la ki ki briew ki support bha ïa nga. Ka mut phi sdang na ka la ki. Ha la ki mynshuwa ha tu apps la ki, te u duh no to te nga leh YouTube na, te ki briew ki dang kyrshan shuh shuh ïa nga, tad haduh kine ki clip mat kaba mynta. Ka jingsngew te ka long ba ngi sngewkmen hi kein namar ba ngi shu ïa peit online beit ngim ju ïakynduh re. Example kum ïa ki director kiba pher bapher, ki actor kiba baroh baroh ki ïa tip mo. Te mynta pat ka dei ka clip mat kaba nga kmen tam ba nga la ïakynduh bad ai khublei kti ïa ki iwei pa iwei, i actor lane i actress, ha kane ka por kaba mynta. Te hato phi i ne em ba kane kum kine ki jait program ka wanrah ne em ïa ka jingïatylli kum ngi ki para samla? Oh, kata te ka dei ka jingshisha 100%. Hooid, ka wanrah ïa ka jingïatylli. Nga ai khublei ïa ka Mefilma kaba ka la lah ban lum ïa ngi ki actor, ki actress, ki producer, ki director, bad kumjuh ruh ïa kiwei kiwei kiba don ha ki kam act film ban ïakynduh lang kum ka dak ka jingïatylli iwei ha iwei pat. Ïa, halor kane ka, phi don ei ne em ban kren ong halor kane ka program, kaei kaba phi i kaba mih na kane ka program kaba mynta? Ka don em kaei kaei kaba phi don ha lade ka jingsngew jong phi namar ka dei ka sien kaba nyngkong nga tharai ba phi phin ïoh ban rung o ban ïoh don kum ha kine ki jait program? Hooid, ka jingmyntoi te ka long ka development. Ka long kaba kmen tam mo. Namar ba ka develop nangne shakhmat kein, namar ba ki film Khasi ha kine ki sngi ba mynta ka la nang kiew bha. Te ta ka daw ngi donkam kein ïa ka develop ba ngin ïa kyntiew lang iwei halor iwei pat. Em dei re ban thew ïa kita. Lehse kum ma nga lei nga shim ïa kum kita kum ki mawstep kiban pynkiew ïa nga kham shalor bad kham shalor shuh shuh. Haba ki briew ki kren beiñ ïa nga ngam ju thew. Lada ki briew ki kren kumno kumno ïa ngi, khamtam ïa baroh nga ai mynsiem ïa ki baroh ki nongshim bynta ha ki kam act film lane kino kino ki bynta. Ngim dei ban kynran dien haba ki briew ki kren beiñ lane ki kren kumne kumtai. Ngi dei ban ïaid beit shakhmat. Kaba don ha lain mynta te ka dei ka film Kajuk kaba la produce da ma ngi hi ka Lam Jingshai Production. Bad ki project kiba thymmai ki long Sathi Ksiar, ka Erang, bad ka Satar, bad ki don kiwei kiwei kiba ngim pat shoot. Kawei te ka dei ka jingthrang ka mynsiem hi. Lada ngi thrang ka mynsiem em te ngi trei met mynsiem, ngi aiti lut ïa la ka kam ka jong ngi ha la ka kam. Te tang kata hi kaba ngi donkam kein. Bad bun hi kiba ai mynsiem ïa nga, i mei i pa, ki hynmen ki para, ki paralok parajor, kum i Bah Kit Rana Nongrum bad kum kiwei kiwei de kiba nga klet ban jer kyrteng. Phi don khubor ei ne em na bynta ki para samla ne na bynta lah ban ong noh ngi ïa tang ngi jynjar ban ïoh kam kaei? Phi don khubor ei ne em shaphang ka para ki ngi para khynnah samla ne kum ka jaitbynriew baroh kawei, kaei khubor kaba phi don ban ong ïa ka jylla jong ngi baroh kawei? Kawei te ka kam ka jam ka long kaba ka la kyrduh shisha hangne ha Meghalaya ka jong ngi, ka employment mo ka la kyrduh shisha. Te kumta ka donkam ïa ngi ba ngin ïeng da la ki jong ki kjat ban mo ban kyrshan da lade ïa lade. Example kum ka kam act film. Ka dei ka kam long ngan ong noh hooid mo kam da don jingmyntoi ïa kata kata, hynrei da ngi pyrkhat bha pat ka dei ka lad ka lynti kaba ai kam ai jam ïa ngi ki khun samla ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia ka jong ngi.